Khublei ïa phi baroh. Mynta ki dang mih na shnong. Ryngkat bad kine ki khynnah, ki kali ban leit shim bynta ha ka selection trial jong ka jinglehkai sepak takraw kaba yn sa pynlong hangtai hapoh SAI, ne ka Sport Authority of India, hapoh Shillong, ka center kaba don hapoh Meghalaya. Te ngi la mih na shnong dang step ha, namar ba kato ka selection kan don ha ka por 8 baje, te ngi hap ban beh ka por, ngi la mih leh dang step ha ka por 6 baje ngi la mih. Te sngewtynnat ka sngi kaba shai ka step u phyrnai ryngkat bad kine ki khynnah baroh kiba la shongshit sngewtynnat ha kane ka jingleit sha katei ka trial and selection. Te ki khynnah ki la muja bha, ki khynnah ki la 16 snem suda shapoh. Te ryngkat bad kine ki driver ruh ki la sngewtynnat. Te ki khynnah ki la kmen bha ryngkat ki bad ka jingsngewtynnat ba shisha. Kmen sngewtynnat bha. Te kane ka jinglehkai sepak takraw ka jingshem ka long ka jingkai kaba eh bha. Namar ba ka met ka phad ka hap wan dur wan dar, ka hap jem, hap lah ka pynthait jong ki mon. Te lada kam lah ka eh shisha. Te to ngin peit, ngin poi shisha kumno ki lehkai kine ki khynnah. Namar ka dei ka lai kaba thymmai ha kane ka jylla ka jong ngi. Te nga kyrmen ba kine ki khynnah jong ngi kin ïalehkai bha ba kin shah jied, tang ba ki lah ban ïoh lad ban mihkhmat ïa la ka jylla. Bad lehse hadien habud la ki ïoh jinghikai kaba bha ki lah ban shim bynta ha kaban mihkhmat ïa ka ri India ka jong ngi. Te ngi kitbok kitrwiang kine ki khynnah kin sa ïalehkai bha. Bad lada ka dei ka sien kaba nyngkong ruh ba kin leit shane ka trial. Te mynta ngi la poi ne hajan ka wah Umiam. Kan te ngi la poi re ka jingkieng wah Umiam ka pynshnoh ïa ka Nongpathaw bad ka Mawlai Umthlong. Te ka jaka kaba itynnat, ka don ka Umiam kaba khuid. Te itynnat kane ka Umiam. Umiam. Te la poi te ka jingkieng harum itynnat ba ka jingkieng. Te phi lah ban wan kai te kane ka jingkieng mo, wan khwai wan ïuh ka long kaba bun ha ki dohkha, kane ki jait ki jait dohkha ki bun, ki bun ha kane ka wah. Te ka ïa jan poi kane ka jingkieng sa khmat khyndiat. Poi kane ka jingkieng. Te itynnat ba ka jingkieng. Ba dang dep shna ma 9 snem, 10 snem eh shuwa. Te bun na ki poi ki kane ka jingkieng ki poi ta ne. Kane ka jingkieng ka dei kaba la tei halor jong ka wah Umiam. Te sa shiphang ngi la ïa poi hi sha te shapoh Mawlai Mawnei mo, ban mih kat sha surok ba ngin leit sha te shapoh NEHU kaba don de ka SAI. Ne ngi la poi hangne hapoh Mawlai Mawnei. Te ha surok ba. Te trai kan don block nam don ne. La poi surok te sa don beit ka block. Te la kumne por. Te ne la poi hangne hapoh Banlari ka don petrol pump la ïeng block hangne. Te kumne hi ka por ka shu lut kai tang ha sngi ha kane ka jaka ka jong ngi namar ba bun ki block man ka sngi ym ju lait na ka block. Te kyrmen ngin lait kloi na ka block khnang ba ngi lah ban poi ha ka por kaba biang. Lada ka slem ka block te lehse ngi lah ban slem sha kane ka jaka kaba ngi thung ban leit. Te kyrmen ngin lait kloi. Ki la sang ïaid khyndiat khyndiat. Te kyrmen ngin poi ha ka por kaba biang. Lada tam khyndiat ruh kam da pher than, hynrei da la slem than te ngi lah ban duh ruh mo ban shim bynta ha kane ka selection and trial jong kane ka lehkai sepak takraw. To la lait ka block ski ski te ngi la poi hi sa shiphang. La lait ka block ne te ngim slem ngi la poi hi sa shiphang ngi la poi shapoh NEHU. Te kane la poi hapoh NEHU ka surok ka lad ban rung tat sha NEHU. Te nangta na khmat khyndiat ka don ka gate kaba rung shapoh NEHU compost. Te sa tang khyndiat minit ngin poi noh sha kane ka jaka kaba ngi thmu ban leit. Te la jan poi shano ka gate. Tai te khmat te ba don ka signboard kaba heh. Tai ka dei ka gate ban rung shapoh NEHU compost. Ka ngin phai noh ngi shapoh NEHU. Trai kin shah namar ba La dep na liang ka SAI la jingtip ba kan don kane ka selection trial de kin shah kine ki guard ban rung sa kin ym pyndik ïa ngi. To, sa ban rung de shapoh. Te kane ka lynti ka ban leit shapoh SAI. La ïoh rung shapoh ka la dei ha jong kane hukum post. Ni khynnah shibun ani jan dei da kali ka la wait hapoh lynti. Don bok ba ka brake jong driver ka biang. Ka jong kane ka kali ka biang te lait na ka jingma jingmynsaw te don bok ai nguh ïa U Blei. Ngi lait na ki jingeh ki jingmynsaw. Te kane ka lynti ka la poi, la jan poi pat. Te kine ki kali ki wan donkam hangne ka don ka program ïa u tip hangne. Te ki bun kali ba wan. Mynta ngi la poi hangne hapoh ka madan kaba don ka convocation hall jong ka NEHU. Te ngim sngew shuh ban poi ka SAI, kane ka SAI ka don tang ha khmat khyndiat. Te ngim slem kane ka convocation hall jong ka NEHU. Te tang ha khmat khyndiat ka la don ka training center jong ka SAI. Te ym slem la poi ha kane ka jaka da kaba suk da kaba saiñ bad da ka jingkmen. Te sa tang da ki second ngi la lah ban poi ha kane ka jaka. Te mar lait kane khyndiat tok ngi la lah ban ïohi ka gate kaba heh jong ka SAI. Hei, hangtai. Tai hangtai ka la dei ka gate jong ka SAI. Te nga trai hap ban ïeng kane ka gate ne. Trai hap ban ïeng ne ha surok kin ym shah ban rung shapoh. Te ngi ïa buh noh ïa ka kali ne. Te kane ka gate ne sa rung pat shapoh da ka kjat. Te kine ki khynnah jong ngi kiba wan lang bad nga, te kine ki la ïa rung shapoh, ki la ïa kmen bha. Te kyrmen kine la kai bha shibit. Te kane ka dei ka main gate. Te nangne kam da jngai ïa ki jat kumba 2 minit 3 minit la poi hi ha ka jaka ban training ban leh ine ka selection and trial. Te kine ki khynnah ki la leit ne da ka jingkmen ki la poi ha kane ka madan football, ka dei ka synthetic football ground jong ka SAI. Itynnad ki shongkhia ba kine ki khynnah ba ki don jingkmen ki la leit kat shi blai ne kat ki backpack jong ki. Te ki la poi ha kane ka building mo kaba don kane ka jaka training. Te mynta ïa hangne kine ki officials bad ki coaches ki la shim registration ïa ki khynnah, ki la shim ïa ka jingthew, ïa ka jingkhia, ïa ka snem te ha kane ka jaka. Te sa shiphang ki la ïoh hi ban ïalehkai. Ïa hangne ki dang ïeng line ban shim thew, ban shim ïa ka serial number bad ki baroh ki la pynbiang na dong sha dong. Ki da leh bniah bha te ka long kaba sngewtynnat bha. Namar ba kine ki khynnah ki don lang kiba na kylleng ka Meghalaya jong ngi, ki don ruh ba naduh Assam, napoh Manipur kiba wan ha kane ka trial ruh. Te ngi sa peit shibit mo ka long kumno. Te ne la sdang ka jingshim ïa ka training, te kine ki la ïa shim ine ka jingthew phah throw ïa ka bol, katno ki lah ki khynnah ban throw ka bol da ka shu shong. Te ka dei kawei na ka jingsdang jong kane ka jingïalehkai sepak takraw. Te ki da leh bniah bha rukom selection. Te nga da sngewhun sha ban ïohi ïa kane ka jingshimkhia jong kine ki officials bad ki coaches jong kane ka sepak takraw. Ki coach ki wan na kylleng kylleng, ki don ki coach jong ka India, ki don ki coach jong ka state Assam, Manipur. Te na Meghalaya jong ngi ka dang dei ka jingïalehkai kaba thymmai. Te i ym don re ki coach ïa kane ka jingïalehkai jong i ba ki don tang na kiba na shabar. Te kyrmen da ka jinghikai jong kine ki coach kiba na kiwei pat ki jylla, ki khynnah jong ngi ruh kin sa ïoh jingtbit, kin sa tbit ban lehkai bad kin sa ïeit ïa kane ka jingïalehkai. Wat sha kiwei ki jylla jong ka ri India ki la dei ka jingïalehkai kaba la kham rim. Hynrei ha kane ka jylla jong ngi pat de ka dang shu poi mynta. Te kyrmen kane ka jingshim bynta ha kane kan long ruh kum kawei ka jingpynkhreh na ka bynta ka National Game kaban sa long 2027 hangne hapoh Shillong jong ngi hi, hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Te kyrmen ki khynnah jong ngi kin sa lah ban lehkai bha da ka jingtrei shitom jong ki ban practice ha kine ki ar snem, shi snem tam kiba dang sah. Te nga kitbok ïa ki ba ki lah ban lehkai bha bad ba kin practice bha ha kane ka jinglehkai. Te la dep lang ne na madan, te mynta ngi la rung shane shapoh hall ba ka don kane ka hall ban lehkai ne, te katai ka don ruh ka jaka ïalehkai jong kane ka sepak takraw kaba long thik kum ka volleyball. Hynrei kane ka jinglehkai ka dei kaba lehkai volleyball da ka kjat. Peit kine ki khynnah ki dang ïalehkai ïa kane ka jinglehkai sepak takraw. Kine ki dei kiba na Assam bad Manipur, ki tbit bha ban lehkai. Te peit ka ïa kane ka jinglehkai, phin sa lap ba ka long ka jinglehkai kaba itynnad bha bad ka ïeh hi ruh ban lehkai. Hynrei kan ym don pat ka jingeh lada ngi trei shitom. To ngin ïa peit ka ïa kane ka jinglehkai. Te mynta ka la wan sha kaba kut, te khublei shibun, khublei shibun phi baroh kiba peit ïa kane ka video ka jong nga, khublei shibun eh.